ki biang gatma hapdeng jongri Iran bat kari US nadu kesingi baar hadu mata kelanang kamjur susu berngam ban penkeladu jok kari Iran ya kari US hatu don jing sengai ne am ya kejela kai World Cup menta ha kini lai teli kiri begentup ya kari Amerika kari Mexico bat ke Canada ki khubor ke bakham ne agilong ka jing ki biang jong gatma hapdeng jong kari Iran bat kari Amerika menta ga de namar ga jing nang jur jo ka jikan at hadin ba kari Iran kalayo ban siap pan hap ya ka wei ka helikopter jong kari Amerika hajan jo ka Strait of Hormuz ha ka mit jo ka khandai turik jong mataw na June jong daw sunam har apun riu Henry Donbok ki arngut ki sipai jong kari Amerika ki beron hapo jong ka te ka helikopter ki klem la yap satya namar ka jingyo plaj im no da ki bor plaj im jong kari Amerika hadin kata kari Amerika la thombor da ki airstrike ki jongka ya ka jakabu sipai jong kari Iran ki bekentup ya ka Qasem Island ka Hengam Island ka Bandar Abbas ka Sirik bat ka Minap bat ki katukan negi benta jong ka Western Tehran bat ka Far Province bat kari Iran ru kala jubab da ka basiat da ki missile bat ki drone sha ki bentabu sipai jong kari Amerika ki badan hapo jong kari Bahrain Kuwait bat Jordan kini menta gidon ha ka jing sha hirtma ha ka ba ka IRGC kala kamba kidon hadu kumba khat pratli e ki jaga song sipai jong kari Amerika ki badan hapo jong kari Kuwait ki bla sha hirtma no ha ki sipai jong kari Iran bat ka sahid benenggala ting shain da ki jing thaba jong ki missile jong kari Iran ki bla siat se ki jaga song sipai jong kari Amerika ki badan hapo jong kari Kuwait Bahrain bat Jordan kat hadu ba baro ki lingsun ki bla haban lech se ki digiri la haban cancel no ki sipai IRGC jong kari Iran kila kamba ka jingsiat ia ki jakabu sipai jong kari Amerika ki beran Bahrain ki kentup ya ka se Isa Airbase bat ki le ru ban penjulor ya ki santli ki jaka song sipai ki kongsan bat ki jakabu tertma jong kari Amerika bat kala donru ka jingdo nong kalong da ki billion US dollar kam ka IRGC Shushu nagalang jo ka IRGC kala kamba kala yo ban penprano iki lat ai jing tip jong kari Amerika kibran hapo jong kari Bahrain ha ba kari Bahrain kala ai ke jing maham baki jaka song sipai jong kari Amerika kibadan hapo jong ke kari kala syahir thma ha ki sipai jong kari Iran kibabun kinang song snong kila haban wat jakari no ha ki jaka ki basingan hapo jong ke kari ki sipai jong kari Kuwait ru klia thu ba klia ban penpulom no ye ki katu ke ni missile jong kari Iran kiblawan hapo jong ke kari bat ka ba kham sirkai ka jingsha herthma kadai ki jaka song sipai jong kari Amerika ki bron hapo jong kari Jordan bat kata kadai ka wufa fat salti Airways bat laong bat tang hagi khindir por kala wan ka jing herthma jong ki sipai jong kari Amerika persa ya ki jaka song jong ki sipai jong kari Iran kala kamba ka jing me biang jong ka jing kan at kadai namar ka jingle jong kari Amerika bat kila kamru ba ka jing hirtma jong kari Iran kadai tang ka jing yada jong ki yarade nai ka jing hirtma jong kari Amerika marsen yo jing tip ya ka ne u presiden jong kari Amerika Donald Trump lo airu ya ka hukum ka bakirki hadin jong ka jing sha hirtma jong ka wei ka helikopter Apache jong kari Amerika bat ki sipai jong kari Amerika kliyo ban set ya ki tiar a jedana how jong kari Iran bat kum juru ya ki jaga song sipai jong kari bat kala donru ka jing sawa jong ki jing thai ki sir khai bha ki bla sawa shapo jong ka Bandar Abbas ha Qasim ha Sirik bat ha Minap nangta ki airbase system ki bron saphang sep ngi jong ka nang ba teraru kila julor kumta halor jong ki jingjan ka lang jong kari Iran kala penram jur ya kari Amerika bat kala berngam bahkan sa jubab de ka bateng bha ya kari Amerika ha ka nu ku por ya ka ba kari Amerika kampoi perkhat hadin juga jing khi biang juga thma menta hapo jong Strait of Hormuz kalang bu jing shushu ye ki jhat ki baya lingba jong ga linti duriao ka IRGC kala penbana ba ya ka Strait of Hormuz la khang dam no menta ye ki no ki du ki jhat kit umpnyang ki bade ban ya lingba jong ga linti duriao da ga ba kala ma hamru ba ki sipai jong ko riran kin sa khruwit na phang ya ki no ki du ki jhat jong ga no ko ri la da ki ya lingba jong ga linti duriao ka Strait of Hormuz katban ka lang jong kari Amerika pat kala ongba ki jhat jong kari Amerika kin peng bet ban ya ga de linti badla da JAA ki jhat jong kari Amerika ka de kari Iran ka ban sim ye ka jingit kli badla da tam nang ta kari Iran kan haban mat ye ka jing ka besir khai bha ong u president jong kari Amerika kumta ka ni ka linti ya jhat ka ba kong san tam jong ka perthai menta kadon hapdeng jong ka jingma ye ki jhat kit umpnyang ha ka leng saudong jong ka perthai bat ka dor umpnyang kan sanang kiudor shushu nang ni sakmat
bat kani ka jing sedang biang jong ka jing kan at jong ka ri Iran bat ka ri Amerika kan sabu jing ma ya ka pertai situlup nang ni sakmat hadu menta ka ri Amerika kampat samla penbenai ka jing julor be ka jing yam ha ka jing sha hirtma ha ki misail jong ka ri Iran hanrai la snothu ba kani ka jing kan at kan san nang kraw shushu nang ni sakmat Kibabun ki ri jo ka pertai menta ki don hapdeng jong ka jing bom sengan namar ba ka don ka jela kai World Cup hapo jong ka tei ka ri Amerika namar jong ka jinglong jingman ba ka jing berngam jong ka ri Iran ban hirtma ye ka ri Amerika ha ka nu ku por kumta ka ri Amerika kan haban pen khan bhai ka jeta bat ka jing yo rung sapo jong ki stadium ban penlong ye ka jela kai World Cup ya ki visa ba ki jingrung jo ki nongkersan bat ki officer napo jong ka ri Iran ka jing khmi bnya bhai ki nawan pekai na ki ri ki badon ni ka jedai bat ka ri Iran namar ka jingdon jong ka je kan at kumta ki jela kai ki ban sele hapo jong ka ri Amerika kandai ha ka khat artrik jong na jun araja phunru kandai hapdeng jong ka ri Amerika persa ye ka Paraguay hapo jong ka stadium ka badon hapo jong ka Los Angeles ha ka khat lai trik ki don arteli ha ka khat sau trik ki don laiteli khat san trik kan don gawe bat khat ru trik ki don arteli ki jela kai kumta ka jela kai World Cup ka masalong hapo jong ka tei ka ri ha Amerika menta usnam ka don hapdeng jo ka jingrit mensim namar ka jingdon jong ka jikan at hapdeng jo ka ri Amerika bat ka ri Iran kumba kalong menta ka thma hapo jong ka Middle East karana sniudur shushu tong na ye ap ik weipat ki khubor ki banangwan khublech bontat hadu ikendu ha ga weipat ka video